Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa mem eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Ka longïing jong u Bah Wes Dhar bad ka Kong Riburam Dkhar, kiba don san ngut ki kynthei bad ar ngut ki khun shynrang, ki la ïoh ïa ka ïing sah kaba thymmai, ïa kaba la plie bad la kyrkhu da u Parish Priest jong ka Nongbah Parish, u Father Lesmond Nongtdu, ha ka 2 tarik u Rymphang 2026. Ka Jaintia Hills Development Society, kaba la ïohi ïa ka jingeh ba kane ka longïing ka la ïakynduh, kumta da ka jingkyrshan ka seng Khublei Germany, lyngba ka jingbei pisa jong ki lai ngut ki nongïarap na ka ri Germany, kiba kynthup ïa ka Josephine, ka Anna, bad Christian Seisbert, la pynshna bad pynbit pynbiang ïa ka ïing kaba paka da ka Jaintia Hills Development Society, kaba long kawei na ki seng trei mon sngewbha ba la paw bha ha Ri Lum Jaintia. Shuwa ban aiti ïa kane ka ïing, la pynlong ïa ka jingduwai kyrkhu kyrdoh da u Father Lesmond Nongtdu, ryngkat ka jingïadon lang u Father Manbha Pakem, uba dei u Director jong ka JHDS, u Bah Crescenta Susngi, uba dei u MDC ka Nongbah Mihmyntdu Constituency, u Father David Marbaniang, uba dei u Assistant Parish Priest ka Nongbah Parish, u Bah Dennis Kurkalang, uba dei u Coordinator ka JHDS, ki sister bad ki nongïalam ka Balang Katholik Nongbah. Ïa ki report sha ki nongïarap, te em kam hi kaba kynja inauguration, no. Te kane ka steps ngan ïa u Blai, wa ri wa sumar ïa i, bad khamtam u da pynïoh ïa kane ka ïung na ka bynta ka ïung yong ka Kong Riburam Dkhar, u lok wa ki khon ki kti ki ïung ka. Te khublei Father Lesmond, Father David, Brother, ma MDC, ma Crescent, ïa ki sister, ïa ki manbei, ki manpa, ki kyrru, ki khynnah wa emlang, kumjuh ïa u Bah Dennis Kurkalang, u coordinator yong ka Jaintia Hills Development Society, ki wa emlang ha kane ka step, wa ïakmen lang bad duwai lang na ka bynta kane ka ïung ka sem. Te ka jied hawa ïatoh wa kane ka ïung ka sem. Te nin snem da ïoh ka chithi na u Father Pro, u man u Parish Priest, wa kyrpad yong Pai Father lada ïa phi u ïarap ïa kane ka ïung, em kam ki ka jingïarap. Te hadien ne ba ïoh ka chithi, te u Father Lesmond da bud dien lang u, bad nin snem u bnai September, te ong u Father to ïoh pyrchang i u thuh lad. Te em bha wa itu i por te lai sha Germany, sha Bamberg. Bamberg te ka thaw yong u i Father Salvatorian, Father Otto Hoffenmuller. No, u Father u nyngkong u wan shapoh Meghalaya yong i, te sha kata ka diocese Bamberg, kata ka diocese ka yong u. Te u bnai September hi da lai shatai, bad da ïoh ïachem ki paralok, bad khamtam ïa kini ma i kin nga lane ka office yong i, i ki nong facilitate, ki nong ïathuh lad. Kumno u wan u ïoh ïarap. Te ka jingïarap kuba direct hi da wan ka long ba kini ki paralok, ka Josephine, Anna, u Christian Seisbert, mo. Te kini kiwa ïarap pisa na ka bynta yong phi. Te i na ka office yong ka Jaintia Hills Development Society, ba kani ka Khublei Germany, to ki nongthuh lad, ki nongthuh luti na ka bynta kani ka ïung ka sem. Te hadien ba da ïoh ïa kiti ki nongïarap, te mar ïa poi bnai September hi da ong kong ba da ïoh ïa ki nongïarap, te u sdang noh ïa u shna ïa kani ka ïung. Te mynta ong shna ka thaw kawa khim ha, te chem jingeh ka man u pynshna, ka man u pynwandur ïa ka ïung. Neibhah wa khim i thaw kumba ïoh phi, shini da em ïung, shini da em ïung, te hynrei da ka jingïapyrkhat lang chirup u Father Lesmond, wa ki kong hi wa ki mistri, te da ïoh pynman ïa kani ka ïung. Bad nang sdang u pait i thaw, ym tip ong kumno pynman. Te hynrei mynta dep u da ïoh suk hi, khon da ym toh wa ïoh suk haduh kate kate, tang wa da ïoh ïa ki pynemkam. Te khublei sngewsih ïa ka kong, bad ïa kini ki nongleh bha, kumjuh ïa ki paralok i napoh Germany, kiwa ïarap. Ki bun tylli ki ïung hapoh Jaintia yong i, Te sngewkmen i ba em ki bru, khamtam kine ki bru ki nongpoh Bamberg kiwa sngew maya bha ïa i. Sngew maya ïa i. I leh sngew maya ki i, kawi ka jingsngew maya yong ki, sngew kiwa i toh ki khon mynsiem yong ki. Bha wa lada phai sha ka jingngait yong i, i ïoh i ka jingngait yong i napoh Germany, na kiti ki napoh Bamberg kiwa wanrah ïa ka jingngait yong nyngkong. Te dang em bha kiti ka jingsngew maya. Te sa kawi leh wa em hi ki ka mynsiem wa sbun wow ïarap khlem kheiñ ïa ka niam ka rukom, khlem kheiñ ïa ki jaitbru, ïa kino kino ki em kam kloi ki wow ïarap. Te sngewnguh i ïa ki, bad khamtam ong ïa ka Khublei Germany leh kawa thuh lad chitai, bad kumjuh ïa ka office yong i ka Jaintia Hills Development Society kawa pynkhreh, kawa pait, kawa e ki report. Te ka jingïakhreh lang yong kine ki artylli ki kynhun te pynman ko ïa ki bru man kiwa sbun wow ïarap. Neibhah lada ïarap ïa kine tai leh, lada ym biang ki nongpynkhreh shane, ym biang ki report, ym biang rukom pynlai, te shipor donhi. Te sngewkmen i haduh kate dang lai bait ki kam ki jam ryngkat bad ka jingkhreh lang hi yong kumne, yong ki chnong, yong ki thaw, yong ki phadar, ki sister, yong ki kino kino ki bru emlang. Te ki kam ki jam man ki kiwa lai bait. Bad kawa sngewkmen wan ne phi kum ka yung ka sem, kum ki para chnong para thaw, ki phadar, ki sister, ïa wan lang phi. Ïa wan lang phi, ïa kmen lang ba kane ka yung ka sem. Mong i o ka ai ba ïoh, im ïoh i te kumno lai. Hynrei phi leh da lai lang phi, ïa kmen lang phi, te to em hi kane borabor ka mynsiem u ïa kmen u sngewbha. Teng teng ka dang ïoh ïa ki bru kiwa jynjar ki, sngew ïur ai ïa ki. Ong, ka pli kata ïur ai ba duh ko, ïur ai mem yung ko. Tang wa teng teng wan, mynda em ba ïarap ïa ki, da ïoh ki ki yung ki sem, kite ki juh ki bru, ong ki, katai da ïoh ko. Mo, i wan ïoh. Te kylla wan de, kate ki jingïur ai ïa ki, kylla wan sha ki jingatnud, sha ki jingpynsni. Mo, te hynrei ne sngewkmen iwa phi em lang phi ne, ïa kmen lang ba kane ka yung ka sem ïoh ba phi, ne khmat yong phi leh wa jynjar wa shitom ki ka yung jong wai kawa khian, hynrei kate da ïoh ki yung la ka jong, da man kiwa khian lane kiwa kman kman leh, jan da sngew step ka mynsiem. Mo, kong, te khublei ïa phi leh, kumjuh pa ka yung ka sem, wa u ïoh phi ka nang ka chait, u ïoh phi ka bha ka miat. Ka mang kate da ïoh phi kane ka yung kaba shna da ki mo, da ki tin, da ki simen, da kate ba long shna phi ka long yung ka long sem, ka u shna da ka jingmaya, ka jingtip bru, ka jingtip Blai, ka jingburom markylliang, ka jingïaineh ha ki kam kiwa bha. Te shlur ïa phi leh, kyntu ïa phi leh, u man ka bru kawa bha, u man ka yung ka sem kawa bha. Ha ka imlang ka sahlang, wa ka chnong wa ka thaw, u ïa em kti, u ïa kyrchan, u ïa em bynta lang ha kino kino ki kam yong ka chnong. Te kum ong phi da ïoh phi ka jingïarap leh, lyngba ka jingpyntipmit yong ki phadar, yong ka jingtipmit yong ki parish priest. Te kyntu ïa phi bad ïoh luti ïa phi leh, u im bha im miat phi hapoh ka balang, hapoh ki kam ki jam, pyndep hi katkam ka bor, katkam ka jingnang ka jingtip ka yong phi. Te to U Blai kyrkhu kyrdoh u ïa i waroh, nang ïa ksoh kti lang i ha ki kam ki jam, ïa u i pynbha ïa ki imlang ka sahlang. Te kam u pynbha imlang sahlang toh ka kam yong i waroh, toh yong ka sorkar, toh yong ki MLA, ki MDC, hynrei i. Mynta ksoh kti lang i waroh, hei u smat i wan ki jingbha. Te lada ap i ïa kiwi, te slem, shim por, bad teng teng leh ngi. Mynta em kti lang ong ka jingtylli man sikhet ko ka bor. To Blai kyrkhu kyrdoh u ïa phi bad ïa i waroh. Khublei shibun. U Blai Trai Kynrad, u da ri da sumar ïa i waroh shi snem lynter haduh kane ka khyllipmat. Te e khublei ïa i Phadar Nambha Pakem, iwa man ka i nongïarap ba sbun na ka bynta ka yung ka sem yong i. Te e khublei i Phadar Rangbah yong i, Phadar Lesman Nongtdu. I leh man i barabor iwa im bynta lang bad wa i la ha jingeh ha jingjynjar, la hynñiew hynñiew kam leh man i Phadar iwa kloi u e mynsiem u pynshlur ïa i. Te e khublei leh ïa ki Sister Franciscan kiwa em lang chirup wa i. E khublei ïa i ma MDC yong i, ïa ki manbei yong i, ïa kine ki rangbah balang, ïa ki Phadar hi waroh, ïa em lang hangne, Phadar David Marbaniang. ïa ki brother wa maya yong i. Khamtam eh ïa iwa bu yong i wa man kam u khayu para ha yung sem yong i. E Khublei kyllum lang ïa ki waroh ha ini por. U Blai u em lang u chirup ïa i, u kyrkhu ïa i. Hachwa wa wai ïa ini yung kmie yong i, nga kyrpad ïa u Blai Trai Kynrad u rim ria tha jiti. U em barabor chirup ïa i, ïoh ïoh i ïa kata ka met ka phad kawa chait kawa khiah. Te e Khublei leh khamtam ïa ki sister representation mo, ngan la da wan ki hadien ne. Kani ka jingem yong ki sister man ko ko e mynsiem ka yung ka sem ka yong i. Te du kini don hi ki kyntien. Khublei chibun. Tawi ale. Pakem mo iwa wan lei ka por ko kordor ka yong ki, leh em ki nei step. Ryngkat wa ka jingkyrkhu mo ïa kani ka yung ka sem. Kawa da sñiaw phi da batai bniah ba ai phadar ka jingïatoh wa ka jingïoh yong i kong mo ïa kani ka yung ka sem. Te nga na ka liang yong nga, shi mo kani ka buk siar u pynpaw ka jingsñiaw u kyrkhu haduh katta katta ïa phi phadar mo. Wa em phi kita mynsiem sbun, ka mynsiem ïarap, khamtam ïa kiwa duk wa duk. Ki tip i, yntoh duh kani ka yung ka sem kawa chna phi mo ïa i kong. Da bun bha ki bru kiwa duk kiwa duk kiwa wan sha phi, kiwa kyrpad, bad leh ka jingkyrpad ka yong ki, ym em u man ko kawa sep ei, barabor man ko kawa seisoh, kawa urlong lyngba kata ka mynsiem sbun ïarap ka yong phi. Te i kam ki khon yong kani ka parish, i ïa heini wa ïa sa shisien ka jingkhublei kawa kyrpang haduh katta katta ïa phi phadar. Neibynta kani ka mynsiem sbun, mynsiem ïarap, mynsiem shakri la yong phi. Ïa u Blai kyrkhu kyrdoh khamtam ïa kani ka society ka yong phi, ki kam ki jam ka yong phi. Ïa u Blai u ïa phi nang i chait. Ïa u Blai u ïa phi khamtam mo kata ka jingsuk ka jingkmen ha ka jinglong lyngdoh ka yong phi. Kham khnang wa u ïa phi u shakri kam bha chuh chuh ïa ki paid yong u Blai khamtam lyngba kani ka mission, lyngba kani ka kam ïarap yong phi ïa ki bun ki long i long sem kiwa duk. Wa da jiw iwa pynlang iwa em lang ha kani ka yung ka sem, to kam wa da nu hi wa wai ki ka kani ka sngi wa da nu te wa da kyrkhu hi ïa u sah u chong ki kani ka yung. Te i khublei kong eh mut wa sñiawnguh eh wa i phadar manbha wa da em lang ki wa toh ki na bet da ka luti ki yong kiwa mut da ka man u da kiwa ko ya leh chitom u ïoh i kani ka yung ka sem u ïoh u pynlang i ni ka sngi. Te i khublei leh i kda rangbah yong i, te i brother sister baroh leh, te ka ïa i MDC, ïa u bu, te baroh i ki man bei ki man pa wa da em lang ïa ni. Te khajiak kwah u kam i khynnah parom khajiak wa la mynta kani ka yung. Hachwa i por wa man Presbyterian Pro, te bun sien na kini ki trei yung mo, u ma Wis wa da kong Riburom ju wan bha ki sha nga. Wan ki sha nga te ju pynsñiaw ki, hynrei baroh leh i ki waheh i ki rangbah balang yong ka rudong yong ka balang nongbah. Ju pynsñiaw ki ong ki kwah khyndaw balang ki tang. Hai te por em khyndaw balang re. To wi nga sa wan ong ong ka kong nga wa to i leh i barai ka wa to em yung ka re. To wa wan lei wi thaw lo duk bo do bot ko u lok ta chong ki sini. Te sñiaw khia mynsiem. Hadien pyrkhat i khyndaw balang to da lut khyndaw balang. Shem jingeh bha. Te ka la thiah ka la dem. Nga ka mujuk prom u ma ke u ma kar ba nga. Ong sa ïoh thiah re to wa jynjar bha pyrkhat i ka khyndaw balang leh ïoh re. Te bi ki bha leh ju ïoh i khyndaw balang leh em de re te ka manu leh to kyrpad to. Hadien kam ba ka bha ke ka mo. Jep te ïoh ini to ong hokut ong i te ho di tu te i bha tu. Pdiang beit ka kong Riburom ki tang ni pdiang beit ka ki te tmut na batai te ta halor i te leh tang khat kaman ong ka chna leh em sa leh to ni tha to haput em di i ong adi ïoh sa stang tang kachan stang tang shi mo ar mo chwa tmut ne leh por Por phra phew. Te ju parom u phra phew le em ju u man le chong meeting tu ju poi taw nu ong. La ïoh lad ïoh pan jingïarap inu le inu ïoh chna jong le ki kam te biang ha. Te dei jingïa u te u Blai te mut lymbaw phra phew lymbaw phra ïoh i phra le smon ka ni u man ïoh i. Te chem ka dei luti ha u phra man bha tu. Jingkyrkhu ko khro bha phra man bha nga siaw da liang ka balang nga siaw. To. Ïa nguh ïa phi phra. To wa da ïoh kat kani ka yung u. Ïa kani ka man bei hani ka long yung mo. Ko wa. Man bei man paw to chem jingeh bha ki i le chna bi chem jingeh. Pla kyrkhu ïa phi dar. Te ïoh i chuk ïa kre ïa ni ka. Te baroh ki parish hapoh Jaintia i ïoh i kpa i baduk baduk kyrchan ïoh im ïoh ïoh man ka kate ka ïoh ïoh ryngkat dor ka jaitbru ïoh i. La kum ka por sha ka por. Sngi. Te i nguh le sñiawnguh o ïa i Phadar Pro. Iwa da em lang wa nga barabor ha ka jingeh jingjynjar yong nga. Te sñiawnguh ïa ki rangbah kiwa da kloi u ap u sñiaw ïa te jingeh jingjynjar yong nga. Te da e ki nga ïa ni thaw u ïoh u pynchna ïa kini yung i sem yong nga. Te i khublei kyrpang eh o ïa i Phadar Manbha wa da ïarap ïa nga kat ïa kani ka yung ka sem u ïoh u chna u rieh slap rieh sngi. Te i khublei sñiawnguh leh ïa kini ki khynroo yong i, ïa kani ka khynroo Josephine, wa ïa ka Anna, wa ïa ni Christian. Kini leh man ki nongïarap na ka bynta ka yung ka sem ka yong i. Khublei sñiawnguh o na ka bynta i Phadar Parish Priest yong i mo wa em barabor wa nga heipor wa chna ïa kini ka yung ka sem leh man i Phadar wa kloi u la li pait u la li ïoh ha wa kreh ki ïa kani ka yung. Te i khublei leh ïa ki Phadar kiwa em lang hani, ïa kini ki sister, ïa ki man bei, ïa ki man pa, kiwa da synran lang ïa nga ha kani ka sngi. Dap o dei te mynsiem sñiawnguh ïa phi. Ïa ïa leh ym ïoh o su kylliang. Kyrpang eh na ka bynta ïa phi Phadar. Ngam ïoh o su kylliang ïa ïa leh tang na jingduwai donhi. Ko duwai i na ka bynta ïong phi ïoh ïoh phi ka met u chait u khia. Khamtam ïoh ïa phi ïarap ïa kiwi te wan kiwa em kam jingïarap na phi. Te kiwa khatduh eh nga te khublei sñiawnguh o kat pun sñiawnguh haduh katte katte sñiaw kmen i mynsiem no. Wa kamwa da pynsñiaw ha phi ki man bei, ha phi ki man pa leh kiwa em lang chirup heini, wa em lang wa nga ne ka sngi da kloi phi u man kita kiwa sbun mynsiem u pynlait ïa ka por wa kordor ïong phi wa em lang wa i ne. Haduh ini donhi kyntien, khublei shibun. To wi ar le. To, to, sorry. Sok sar na. Sok, sok. Congratulations to you. Congratulations to you. Congratulations to you, dear. Congratulations.